La Savarkar! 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 Clean environment! Clean environment! Clean environment! La Savarkar! La Savarkar! La Savarkar! Clean environment! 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 Eh, no! Eh, no! Eh, no! Eh, Say no! Say no! Say no! Say no! Say Kane ka long ka jingkyrpad na ka bynta kane ka program jong ki khynnah skul ha kaba ïadei bad u duma. Te kumta la kyrpad ïa phi ban ïa wan ban ïa synran lang, ba phin ïohsngew ïa ka jingkren ne pynsngewthuh kaba ïadei bad ka jingma na ka jingdih duma, na ka jingpyndonkam ha ka ban bam ïa u duma. Ka step kaba suk baba kmen ïa phi baroh kiba don lang hangne. Te ngi na ka liang jong ka Saint Vianney Higher Secondary School ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba don lang hangne, khamtam ïa i Father Edmund Kharsyntiew ba dei headmaster jong ngi, ïa i Sir Lucky ba dei i rangbah shnong jong ka Umsohlaiñ, ïa ki secretary shnong, ïa ki rangbah dong jong ka center, ïa ki secretary jong ka seng samla shnong Umsohlaiñ. Ngi pdiang sngewbha ruh ïa ki paidbah kiba wan na jan bad na jngai, ki longkmie ki longkpa, bad khamtam eh ïa phi khynnah skul ba ïeit jong ngi bad kumjuh ki nonghikai. Kum ka dak jong ka jingpdiang sngewbha jong ngi, nga khot ïa ki khynnah klas 12 arngut ba kin wan shakhmat ba kin deng u badge. ka dei shaphang u tobacco versus environment. Kumno u duma u ktah ym tang ïa ka koit ka khiah jong phi, hynrei u ktah ruh ïa ka imlang ka sahlang lane ïa ka mei mariang ka mei rameu kaba u briew u shong u sah. Te khyndiat ka nuksa ngan ai sha phi ba kumno u tobacco lane kumno u duma u ktah ïa ka imlang ka sahlang. Khamtam ngi ki Khasi majority ngi bam u kwai, u duma, u tympew, ba ki long kpa. Khlem da kren thoh biang ïano ïano ngi bam ki dih ïa u sikret lane ïa u duma. U duma kyllaiñ, u biri. Te teng teng ngi ki Khasi lada ngi bam kwai ngi leit tah ka shun ha ki kynroh, ha ki dukan lane da ki leit sha khlaw ki tar, ngi tah hapoh ki dieng ki siej. Te kane ka jingtah jong ngi ka pynthohbria lane ka pynsniew ïa ka jinglong lane ïa ka jingwandur jong ka mei mariang lane ka mei rameu kaba u briew u shong u sah. Te kaba ar, nalor kata ngi bam u kwai and then plus ngi bam sa u duma. Ka jingbam ka jingbiah jong u briew hapoh madan wat lada ngim ïohi haduh katno ka ktah, hynrei ngi long kumba ai dih ïa ka madan. Te kaba lai, teng teng ki riew rangbah lane ki khynnah samla jong ngi ki dih ïa u sikret. U kyndok jingpruid mynstep ki la breh hapoh madan. Khamtam eh ha ka por tlang namar ka dei ka por kaba tyrkhong. Ka lah ban bam duh ïa ka jingsboh lane ka lah ban bam duh ïa ki khlaw ki btap. Te ngin pyrshang katba lah, khynnah ba ïeit, ki longkmie ki longkpa baroh khoit kiba don hangne ba kumno ngin long ka lawei, kumno ngin long kita ki briew kiba pyni nuksa kiba dang rit ba kumno ngin lah ban long ka jingkylla na ka bynta jong ki. Te nga ruh tang kane kin sa don ki riew rangbah kiban kren kham ha shakhmat ba kin pynshai phi halor kumno u tobacco u ktah ym tang ïa ka koit ka khiah jong phi hynrei ïa ka environment ruh kumjuh. Ïa phi ki students kane khynnah skul jong ngi, khynnah Saint Vianney Higher Secondary School, Umsohlait. Te nga pdiang sngewbha ïa phi. Nga dang sngewthuh ïa phi la pynkhreh ïa kine ki materials, ïa kine ki placards jong phi. Kaba ngi ïoh instructions napoh Director of Education ban pynlong ïa kane ka program. Nga shong tobacco, nga ne duma, nga ktien Khasi, nga English ka bynrap ïa kata. Bad nga pdiang sngewbha ruh ïa ki staff, nonghikai jong ngi, kiba la sngewthuh lang bad nga pdiang sngewbha ruh ïa i headman, ne i rangbah shnong jong kane ka shnong Umsohlait. I la pynlait ka por ka dor jong i ban ïa don ryngkat bad ngi ha kane ka sngi. Nga ai khublei ruh ïa ki executive members jong kane ka shnong Umsohlait kiba la don kti lang bad ngi ha kane ka sngi ban pynurlong ban sakhi lang ïa kane ka program na kaba kordor na ka lawei jong ka imlang sahlang. Hynda ba ngi ong em ïa u duma, no to tobacco. Bynta ngi khot ïa i ju kloi bor ban don ryngkat bad ngi. Ju ong hooid ïa ka jinghot jong ngi ïa i man ba ki por don program ha skul. Te kane pyni ba ka jingpyni lang jong ngi kum ka team, ban pynbha lang na ka bynta ka imlang sahlang. Ym tang na ngi, hynrei mynta ka imlang sahlang. Te kynmaw ba phi khynnah skul hangne dei lawei jong ka imlang sahlang. Hei Miss la batai ïa phi, Miss ba shaphang ka jingktah jong u duma. Kane u sikret ne u biri. Phi mynta ha TV, ha man channel, bad ha ki kot phi la thoh, "Smoking is injurious to health." Ka mut ba u duma don jingma ïa ka jingkoit jingkhiah. U duma don jingkoit, duma jingkoit jingkhiah. Te haba la thoh hangto ruh don ki briew nang kwah shuh shuh ban dih ne ban bam u duma. Te ngi ïohi ha ki dur ki dar ruh la ïohi thoh ka jingktah, dei, ka jing affects jong u duma, jong sikret, u biri, ïa ka jingkoit jingkhiah. Bad kumjuh ïa ka imlang sahlang, ïa ka mariang baroh kawei. Mynta i mariang ka kylla na kawei ka por sha kawei ka por. Balei? Ba ngi khun bynriew ngi pynjot ïa ka mariang. Don ka ktien ma kumne. Lada ngi sumar ka mariang, ka mariang sumar kylla ïa ngi. Lada ngi sumar ka mariang, ka mariang sumar kylla ïa ngi. Te ka daw mynta, ka symring ka kylla na kawei ka por sha kawei ka por, ka shit, te ka khriat, te ka slap, te ka juh ka por mih sngi. Balei? Ba ngi dei ngi khun bynriew hi, ngi pynsniew ïa ka mariang. Pynsniew ïa ka mariang. Ba ka juh ka por pynsniew ïa lade ruh, balei? Ngi dei ngi bam, jingbam ngi pynjot ïa ka jingim la jong. Ngi san dien ja. Te kane ka pynlong wanrah ka jingeh kaba khraw ha ka imlang sahlang, ha ka ïing ka sem, kumjuh ruh ha ka shnong ka thaw. Ha? Ka pynlong ïa ngi ban buh jingeh. Ka daw bun ki jingpang la kujai mynta ki dei, balei? Ba ngi bam ïa ki duma, ki raja, ki khoini, sikret, ki biri, duma kyllaiñ. No, ka pynjot ïa ka jingim jong ngi. No? Te dang jingkren ba ka hadien jong nga. Te nga khublei shisien pat, nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei na ka bynta kane ka program. Khublei shibun. Khublei shibun Father, namar ki kyntien pdiang sngewbha jong phi ïa ngi phi uwei. Te mynta shisien ngi pdiang burom ïa i Sir Timung, iba dei i OC jong ka Umsala, da kaba ai ïa ka thapti bad gamsa jong ngi. Step. Step kaba kmen, kaba suk, kaba phyrnai, wat la da ka suiñ bneng i kumba ka slap. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba ngi la ïoh kane ka lad ba ngin ïa wan ban ïalum lang ha kane ka program ka jong ngi. Nga ai khublei ïa Shongknor, ïa Siba, nga ai khublei ruh ïa i Father Edmond, headmaster jong ka skul jong ngi, rangbah shnong, officer in charge, ïa ki executive member jong ka shnong, ïa ki para nonghikai, ki longkmie, ki longkpa, bad ïa phi ki khynnah skul ba ïeit jong ngi naduh kiba rit haduh kiba heh. Hooid, mynta ka sngi ngi la tip ba ngi don kane ka program ha kaba ka sorkar ka pynbeit na ka liang jong ka education ba kumno u duma u ktah ïa ka koit ka khiah, bad ym dei tang ha ka koit ka khiah, hynrei u ktah ruh ïa ka jinglong jong ka mei mariang ka jong ngi. Pynjot shuh shuh ïa ka mei mariang jong ngi da kaba pynmih tdem, da ka pynjakhlia ïa ka lyer. Te lada ka pynjakhlia ïa ka lyer, ka mut kan ktah ruh ïa ka jingkoit jingkhiah jong ngi. To nuksa, ka duma u don bun ki jingsniew ki jong u. Mynta ka ong ka ktien, lada nga dih ïa uwei u biri, u pynkhatei ka jingim jong nga 5 second. Man la ka sngi. Man, ym dei man la ka sngi, mut u ong. Man la uwei uwei u biri lane u sikret ba nga dih, u khatei ka jingim jong nga 5 second. Te mynta balei ki briew ki ïap kloi lane balei ki briew ki pang kloi, ki ïoh jingpang ba laiphew jait, kim tip kaei kaba ktah ïa ka met jong ki, hynrei lehse dei da u duma namar u la minus lypa ïa ka jingim. Ngi ïoh ïa ki jingpang kiba laiphew jait, khamtam lei ki jingpang tor. Te ngi ïoh kine ki jingpang cancer, ngi ïoh ki jingpang kiba laiphew jait da kaba pyndonkam ïa u duma, ïa u khaini, ïa u sada, bad kumta ter ter, kiba pynjot ïa ka jingim ka jong ngi. U duma um dei tang ba u pynjot ha kaba ngi pyndonkam ïa u, hynrei wat lada kato ka um kaba pdem ïa u duma, phi tip wat ki dohkha ruh ki ïap. Wat ki dohkha ruh ki ïap. Don ki briew jong ngi shane, haba phah puh khun ïa ka syiar, khnang ba kito ki simet kin ym mih, ki synrei lypa da uto u um duma sla. Balei? Phi tip ba u duma u don ka bih ba ki khot kata ka nicotine. Te kito ki simet kin ym mih shuh. Sa na mynta kito ki kyntien ba sngewtynnat jong phi, la len shibun ha ka lesson, dei ne em? Te ngin don phi ki khynnah ki hep ki barit, bad phi ruh ki khynnah samla kiba dang sdang heh dang san, kynmaw barabor ban don ka mynsiem ban ong no to tobacco lane em ïa u duma. Te mynta shisien ngin khot ïa i Sir Lucky Shalom, iba dei i rangbah shnong jong ka Umsohlait, ban ai ka jingkren. Te nyngkong ngin shah bad pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad uba la don ryngkat lang bad ngi, ba la ri la smai ïa ngi, ngi la lah ban ïalum lang hangne hapoh Dong Center, kane ka, noh, kane ka office jong ka Handloom, na ka bynta ba ngin ïoh ïa ka jingpynshai ha kaba ïadei bad kumno ba ngin kiar na u duma. Nga sngew ban ai ka jingkhublei ïa i, ma ïa i chairperson, lane i shongknor, iba pynïaid ïa kane ka program mynta ka step, ïa i Miss Eva. Nga ai ka jingkhublei ha kane ka por ïa i Father Edmund Kharsyntiew, ba dei i headmaster jong ka Saint Benny Higher Secondary School Umsohlait, iba la pynlong ïa kane ka program lane la organize kane ka program ban pynsngewthuh ïa ki paidbah nongshong shnong kiba don khamtam hangne hapoh ka center kiba don hangne ba kin sngewthuh kham shai kaba ïadei bad ka jingma jong u duma. Ki longpa bad ki nongshong dukan ruh ba kin sngewthuh ha kaba ïadei bad ka jingma jong u duma. Ai ka jingkhublei ruh ïa ki nonghikai baroh hangne khlem da jer kyrteng, khublei shibun kiba la poi lang sha kane ka rally bad ha kajuh ka por ka awareness program. Nga ai ka jingkhublei ruh ïa ki para executive member, ngi don hangne i Bah Augustine Malai iba dei i secretary shnong, nangta i Bah Herman Jarain iba dei rangbah dong jong ka Dong Center, nangta i Bah Lawrence iba dei i secretary jong ka Mat Shaphrang Seng Samla Shnong Umsawlaid kiba ïa don ryngkat lang bad ngi ha kane ka por. Khublei shibun ïa phi ki hep ki barit, ki khynnah skul naduh klas 5 haduh klas 12 kiba la wan sha kane ka rally ban pynshai paidbah lyngba ki placard ki jong phi bad ruh hangne phi wan ban sngap ïa ka jingïoh jingpynshai na ki nonghikai, na ngi ki nongpynïaid shnong kat kaba ngi don ei ban pynshai sha phi, khamtam eh i Sir OC i ban sa pynsngewthuh shuh shuh ïa phi halor ki kyndon aiñ kiba teh ba khum ha kaba ïadei bad duma ruh. Te ha kane ka por nga sngew ban ai khublei ïa phi baroh ki hep ki barit, wan naduh klas 5 haduh klas 12 kiba la wan ha kane ka rally cum awareness program. Bad ka jingkhublei ruh ïa ki paidbah nongshong shnong kiba la don lang hangne, don ki longkmie longkpa, nangta ngi don i Kong Wilda Kharmalki ba dei i Anganwadi jong ka shnong jong ngi iba la wan ban synran ryngkat lang ha kane ka por. Te ban ym pynslem, u slap ruh la mo u hap naduh mynne, don kiba la jhieh kiba kup shatri, te ki la lait, ki bym kup shatri pat bapli ki la jhieh. Te ngin ïaid direct sha ka phang. Kong Asha ruh i don lang mo, nga la kum klet. Te iwei na ki longkmie kiba peit ba khmih bha ïa ki, mo, ïa ki khun samla, ïa ki hep ki barit bad ïa ki longkmie ruh, te i don hangne ma i ban synran ryngkat lang ha kane ka por. Te ngan ïaid beit sha ka phang kaba, mo, kaba ngin ïa kren ïa phylliew jingmut. Te khyndiat nga kwah ban pynsngewthuh ha kaba ïadei bad kaei kaba ka DC ka la pynjari. Ka la pynjari ha 2020. Ka DC por ba dang long i R M Kurbah. La pynjari ïa ka CRPC, i Sir in sa batai kham bha ïa kata, ngan shu mait phang ma khyndiat. Ha kaba ïadei bad ka CRPC 144, kiba don dukan hangne kiba die duma, ki hap ban sngap bha ïa kane ka, mo, ïa kane ka aiñ. Namar dei ban tip aiñ ruh, ym dei tang ban shu die lyngngoh, hynrei dei ban tip aiñ ruh khnang ban long kaba suk na ka bynta jong phi ki nongshong dukan. Ka pyrthei mynta kam dei shuh ka pyrthei kaba, mo, kaba ngi lah ban leh julum, hynrei ngi dei ban da don ruh ïa kita ki jingtip. Lada ngim lah ban tip haduh kata ruh, malum mala ngi dei ban tip. Bad ïa kane ka aiñ kaba, mo, kane ka CRPC 144 la pynjari da ka DC lane Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi District ha u snem 2020. Namar ka jinglap ka jong ki ba ki vendors lane kine ki stall lane ki dukan, mo, kiba die ïa ki duma, kiba die ïa ki duma. Bad kane ka aiñ ka la teh ïa ki dukan. Sngap bha ki nongshong dukan, kiba shong dukan, la teh ïa phi ban ym die duma ïa kiba hapoh jong ka 18 snem ka rta. Lada die duma, mo, duma ka mut die duma sla, raja, khoini, sikret, biri, duma kyllaiñ, duma khyllung bad kumta ter ter. Lada die ïa kine ïa kiba hapoh jong ka 18 snem ka rta, ka don kane ka Act kaba ki ong kata ka COCTA, ka COCTA lane kaba ngi ong ka Cigarettes and Other Tobacco Products jong u snem 2003. Mo, sngap bha, khynnah skul ruh phi dei ban tip ïa kane. Kane ka dei kata ka Act kaba ki ong ka Cigarettes and Other Tobacco Products Act 2003, kaba la khang pyrshah ïa ki dukan, mo, hapoh shnong poh thaw, ha khamtam eh kiba hapoh 100 yard lane 100 meter napoh jong ka skul lane kine ki institution ba kin ym die ïa ki duma. Te ha kantin phi ki khynnah skul, lada phi i ba die duma ha kantin, dei ban, mo, dei ban report sha i Sir. Khnang ba nangta ki lah ban leh ïa kaba donkam, namar ym dei, ym bit ban die duma hapoh jong ka 100 yard, 100 meter na ka skul. Kata kaba la don ïa kane ka aiñ. Kiba die duma sha ki khynnah skul, kiba die duma sha ki bym dei khynnah skul ruh kiba hapoh jong ka 18 snem ka rta, kin sa ngat ha kane ka Act, ha kaba kin ngat ka jingshah fine, ka jingshah pynshitom, i Sir in sa batai kham bha ïa kata. U duma u dei tu u kynja sla. Mo, kynja sla u don haduh 70 tylli kita ki species ki jong u. Bad ïa une u duma la tip kyrteng kum u Nicotiana tobacum, Nicotiana tabacum. Ka mut une u don ïa ka bih kaba shyrkhei kumba la pynsngew da i Sarmes. Uba ktah ïa ka koit ka khiah jong ngi, uba ktah ïa ka jingim ka jong ngi. Mo, ïa ka jingim jong ngi hi uba ktah bha. Te haba ïadei bad kane, kaei kaba ngi kwah ban pynshai ka long ba khyndiat ki don ki report kiba hapoh jong ka, mo, ka ri India jong ngi, ka Meghalaya ka dei kaba bun tam ba pyndonkam ïa u duma. Ka Meghalaya ka dei kaba bun tam ba pyndonkam ïa u duma. Bad katkum ka report ka ong ba 2500 ngut ki khynnah ki sdang ban dih duma man, pyndonkam duma man ka sngi. 2500 ngut ki khynnah ki sdang ban pyndonkam duma man la ka sngi. Don em kiba bam duma hangne, khynnah kynthei? Don. Don em kiba dih sikret, kiba dih biri, dih duma khyllung? Don. Ta, peit ki hep ki barit ki i. Ka mut don kine ki khynnah kiba la kham san kiba pyndonkam duma. Mo, kiba dih ïa une u sikret lane u biri. Te kumba ong i Sarmes, nga ruh nga ong ïa phi, nga ban biang ïa kane namar u duma u ktah ïa ka koit ka khiah. Katkum ka report kaba ngi ïoh, katkum ka report kaba ngi ïoh, ki khynnah class 9 bad class 10, katkum kane ka, mo, katkum kane ka report kaba ai lyngba jong ka, mo, lyngba jong ka health, 4 haduh 16 snem, ka mut kine ki peers group, kine ki khynnah skul 14, 16 ki don hangne. 14, 16, shapoh jong kata ka rta ruh ïoh lehse ki don kiba ïa lum kynhun, ar ngut lai ngut kiba ïa pyndonkam ban dih duma. Hangne katkum ka report kiba ki shim tang ïa class 9 bad class 10, 79.68, class 9 ki 79.68 kiba dih duma hapoh Meghalaya. Tang ïa ka state jong ngi, ngi kheiñ ïa kane mo. Class 10 pat ki don 84.5 kiba pyndonkam ban dih duma. Te balei ma ngi kum ka jaitbynriew, balei ma ngi kum ka jaitbynriew Khasi ngim long kita kiba, mo, kiba proh jabieng ban ïa compete bad kiwei pat ki jaitbynriew ha ka liang jong ka pule puthi? Namar balei ïa u? Namar ba ngi pyndonkam duma. Kaba nyngkong kaba ngi pyndonkam duma dei naduh kpoh jong ka kmie. I pa jong ngi dih duma, bahaïing dih duma. Ka tdem ha kpoh jong ka kmie, ha por ba dang pun ïa ngi, mo, katu ka tdem ka la rung bad ngi la dih. Phi ïohi ne ha ki advertisement ba ïohi ba u dih duma u kpa, te i khun hapoh kpoh ka kmie jyrhoh. Namar balei ïa u? Ïoh ring lang ïa katu ka tdem duma. Te kynmaw ba ngi la ïoh lypa kita khyndiat ka jingdih duma naduh ba don ha kpoh kmie. Itu i narcotin, mo, ba ong i Sarmes, i narcotin i dei ita i bih iba teh kynjri, mo. Mlien, da la dep mlien ngi mlen, da la dep mlen ngi kyrni, da la kyrni la eh ban pynthad ïa u kynjri jong ka jingkyrni. Te ngi mlien khyndiat na kpoh ka kmie, da la mih shabar, don na pdeng ki kmie ki kpa, nga kynmaw i pa jong ngi ruh namar ba ngim tip kata ka jingma jong ka duma, por ba ngi dang rit, ngi ïa leit ha i pa, por ba i dang dih da ka smoke, te ngi pynshah ka khlieh ban ai tdem hangne ban kmen ba ïohi ba mih tdem ka khlieh. I sngew kumba, ïa u ngi sngew tynnat bha. Te katu ka, ïa u katu ka jingleh ka jong ngi ïoh lehse ma ki khlem tip, hynrei ka ktah ïa ka koit ka khiah. Te kane ka, ma kane ka jingpyndonkam ïa u duma ka don kata ka bih narcotin kaba long kum kata kaba ngim lah shuh ban pynthad ïa utu u kynjri jong utu u duma. Ïa kata kaba ki ha ka ktien nongwei ngi ong ka addiction. Ma addiction. Lada ka mut ngi la kylla addict, ngim lah shuh ban ïeh. Te hynrei lada ngi don ka mon kaba jwat, don na pdeng jong phi ki khynnah skul hangne kiba la kham samla, ma kiba la khynnah samla, kiba la sdang ban dih ïa une u duma, sngewbha ban shim ïa kata ka mon kaba jwat na lade ban ong em noh ïa une u duma. Bad ïa kito pat kiba khlem pat sdang ban ktah, kumba ong i Sarmes, ki bym pat ktah, wat nym ktah. Mo, wat nym ktah, wat nym mad. Mo, wat nym ktah, wat nym mad, namar da la mlien, la mlen, da la mlen, la kyrni, la kyrni, ym lah shuh ban pynthad ïa u kynjri jong kane ka, mo, jong kane ka narcotin lane jong u duma, ka bih kaba don ha u duma. Bad sa shisien ngan phai biang sha kaei kaba nga ong mynne, mo, balei ngim kiew ma ngi kum kita ki, mo, kum ki khynnah skul lane jong kum ki jaitbynriew Khasi jong ngi, balei ngim kiew ha ka liang ka pule puthi? Kawei ka long ba ngi la don lypa ïa kane ka bih, ngi sdang ban ngop ha ka bih jong u duma, bad haba ngi leit ban pule ngim lah shuh ban concentrate bha ha ka jingpule jong ngi, pynleit jingmut ngin ym lah shuh. Namar teng teng u ktah ïa ka khmat, Mo, u la ktah ïa ka khmat, u ktah ïa jingmut jingpyrkhat jong ngi, ïa ka jabieng ka jong ngi u ktah. Te kumta ngim lah shuh ban pynleit jingmut bha ha ka pule puthi. Dei na kata ka daw nga ong ïa phi kum ki khynnah skul, mo, naduh kiba rit haduh kiba la leit klas 12, ym dei ban pyndonkam ïa u duma. Ym tang u duma, u kwai ruh. U kwai ruh u don ïa ka bih, dei ban kiar na u kwai. Wat nym bam kwai. Don kiba ong ïa nga, balei Bah Rit katne ka snem ruh phim treh ban bam kwai. Phi la ju bam kwai ne em? Nga ong, ha ka por ba dang rit ngan ïathuh hok ïa phi, por ba dang rit nga dang leit klas B. Ma ha por ba dang leit klas B, ïa ap blang, ap masi, ha katu ka por te nga kwai ruh nga bam. Nangta duma ruh dih da sikret, ma don ki paralok khynnah ngi ïa dih sikret. Te hynrei hadien nangtu lap shisien katba ngi dang dih sikret hangtei hajan skul, ha quarter ba sah i Sir Shanbor, lada phi kynmaw don ki khynnah skul ki nonghikai, ha katei ka quarter hangtei don duma kynroh rel, ngi ïa don lai ngut shi paralok ngi ïa dih sikret. Da i bakha jong ngi wan nangtei na forest bad i ba dih sikret, im ong ei ei, i ïaid beit, ngi ruh ngim ïohi ïa i. Da la poi ha ïing pat i ïathuh ïa i bah. Haba i bah i ïohsngew ba ngi, ma, ïa kata ka jingdih duma jong ngi shah bom. Ar ngut nga bad Bah Deng ngi shah bom hangta. Bad naduh kata ka sngi ong ngin ym dih shuh ïa duma. Namar ngim pat sngewthuh, klas B ngi dang rit, ngim sngewthuh, hynrei ngi shu ïa bud paralok. Te don bok ba ngi la lah ban ïeh ha katu ka por bad ngi naduh kata ka por ngi khlem dih shuh ïa duma, khlem pyndonkam shuh duma, u kwai ruh ngi ïeh, duma ruh ngi ïeh, bad ngi lah ban, ma, ngi lah ban ïeh ïa kine ki jingsniew. Lada shah teh shah khum, eh shisha ban ïeh. Te hynrei hangne nga na ka liang ka jong nga kaei kaba nga kwah ka long ba kum ki khynnah skul sngewbha ban kiar na ka jingpyndonkam ïa u duma, kumba ong ba mynne kum kine ki, ma, ki peers group, ïoh lehse kynhun kynhun phi ïa don, phi ïa sngewtynnat ban dih duma, kynmaw ïoh lehse da ka jingsdang ban dih duma. Namar barabor phi kynmaw ïa katu ka jingïathuhkhana shaphang utu u nongtuh, ma, haba u tuh ïa u pin, u tuh ïa u klip, u tuh ïa u let napoh skul, bad na, ma, napoh skul na ka pla jong ki paralok, ka kmie kam ong ei ei, ka wanrah, wanrah sha ïing ka kmie ka sngap jar jar. Hadien nangta u la tuh sa ki shatri kaba la kham heh, ka kmie kam ong ei ei. Hadien nangta u long u, ma, u la long u nongtuh ba la pynhuri hura ïa ka shnong ka thaw, ki la kem. Bad haba ki la kem ha ka jingbishar shnong u ong, shah ba ngan kren khatduh ïa i mei. Hashwa ban, ma, hashwa ban pynshitom ïa u, hashwa ban ai na u sha kawei pat ka, ma, ban set thanat ïa u sha kawei pat ka jaka kaba jngai na la ïing, u ong ai lad ba ngan kren ïa ka kmie. Haba la wan da ka kmie ha jaka ban kren u leh kumno, ïohsngew ne em ïa utu jingïathuhkhana, u dait na ka shkor jong ka kmie. Te kitu ki nongbishar shnong haba ki kylli balei me dait ïa ka shkor jong ka kmie, te une u khynnah skul, une u khynnah pat u ong kumno, u ong ba ka kmie ha por ba nga tuh ïa i pin, nga tuh ïa i shatri, kine ki barit baria khlem sneng khlem kraw. Te mynta nga la tuh ïa ba heh pat, nga la ngat shnong ha kane ka por, dei na ka daw jong i mei ba i khlem sneng ïa nga ha por ba nga dang leh ïa barit. Te kaei kaba ngi kwah ban ong hangne ruh, ma ban ring dur ïa kane ka long, ïa phi ki khynnah skul, kiar na kaba bam kwai, kiar na kaba dih duma, kaba bam khoini, kaba bam raja, kine ki barit ngi ong lypa ïa phi, mynta ngi ong ïa phi kiar. Khnang ba ïoh lehse na itu i dei i lynti iba rit, iba plie lad plie lynti ïa phi, na u duma ïoh lehse poi sha ka kiad, na u duma ïoh lehse poi sha u drugs. Lehse ynda la mih nangne class 12 ki leit noh, leit class noh sha Shillong, sha Nongpoh lane sha Umsning, phin ïakynduh paralok, phi ïa dih sikret, phim tip ïoh lehse hatu hapoh jong u sikret ki paralok ki jong phi ki la buh da u drugs. Teng sma ka bniat ka, mo, ka bniat ka long pdung, lane ka shyntur ka long pdung. Na ka daw ba leh ïa u, ba pyndonkam kwai, ba pyndonkam dih duma, ba pyndonkam bam raja, bam khoini. Te phi ïohi ba kane ka jingma kaba shyrkhei namar 69 na kine ki 2550 tylli kine ki bih ki dei kiba thaw ïa ka jingpang cancer. Bad nangta ruh ka don, mo, ki don kita ki bih kiba pher bapher kumba phi i ha kane ka, mo, ha utei u salsar jong ka kali, phi i ba mih tdem nam. Da la mih tdem bha hadien nangtu, phi i ba ka kali ynda ka la mih tdem, mih tdem palat, bad hadien mih ka kynja kaba long kum ka um. Phi peit te ka snger bha ka um kaba tuid na utu u salsar. Hynrei katu ka dei ka bih kaba shyrkhei bha. Ka la dei ka acid kaba lada ka jaw ha kti jong phi kan pynkylla jingpang. Lada jaw ha ka dieng ruh kan pyut noh katu ka dieng. Te namar balei, namar ba ka la long katu ka, mo, ka bih ka la lang bad nangta ka la mix bad kiwei kiwei pat bad haduh ka long kaba shyrkhei haduh katta katta. Ha ka, peit bha ka smoke jong i pa jong phi lada don kiba dih smoke mo ki kmie ki pa, ki kpa jong phi. Lada don kiba dih smoke, phin ïohi ba lang lati ba ïong bha ha katu ka thliew jong ka smoke. Bad ïa katu ka mo ka lati kaba ïong ki ong ka tar. Tar ka dei kane ka mo kane ka rong kaba siang hangne. Peit lada dih duma ka mut hangne hapoh tangkro ha ki thied jabieng don ka tar, ha klong snam ka don ka tar. Bad kane ka tar ka block noh ïa kitu ki thliew jong ki tor. Bad hadien ba la block nangtu ka lyer mo ka pan pom ïa ka lyer, u klong snam um lah ban pom bha, nangta ki tor kin ym lah bha ban mo ban pom ïa ka jingring mynsiem, jingpynhiar mynsiem. Bad hangtu sdang pat kine kiba la karta 35 shaneng, mo kiba la 35 shaneng ki ïoh noh ïa katu ki jingpang kiba teng teng ki khlad, mo ki khlad kynsan, ïa kaba ngi ong ka cardiac arrest lane kata ka jingpang klong snam, teng teng pat ki kiew ka BP, bad bun kiwei pat ki jingpang kiba ktah na ka daw jong kane ka jingdih duma kaba la ktah ïa ka met ka phad ka jong ki. Ka sahlang, khublei shibun. Khublei shibun ïa sa ba phi la pynshai kham bniah halor ka jingktah jong u duma. Bad phi la pynshai ruh ki aiñ ki kyndon ki, sa shisien ngi ai ïa ka jingthap kti kaba jam na bynta jong i. Te mynta shisien ngin khot ïa i Sir Timung, iba dei i officer in charge jong Umsohlait Police Station, ba in pynshai shuh shuh halor kumno u duma u ktah ym tang ïa ka khoit ka khiah, hynrei u ktah ruh ïa ka imlang ka sahlang ne ka mei mariang kaba ngi shong ngi sah. Good morning to everybody. Khamtam i Father Edmund Kharsyntiew bad i chairman ba pynïaid ïa kane ka meeting. Khublei ruh ïa ki babu baroh khoit kiba don lang hangne bad i kong. Khublei ruh ïa phi ki khynnah skul kiba don hangne mynta ka sngi. Haba ngin, ha kata ka jingrakhe kaba pyrshah. U sikret ne u duma haba ngi dih, um pynsniew tang ïa nga, hynrei u pynsniew tang ïa baroh khoit ba don ha kajuh ka jaka. Lane u pynsniew ïa kiwei ruh. Te kum ki khynnah skul, phi dei ban ong ïa ki, lada ki mei kpa jong phi, lada u kpa jong phi lada u dih duma, dei ban ong ban pyrshang, ban ong ba dei ban sangeh noh, lada ban pynduna ïa ka jingdih duma. Namar ba lada u dih u kpa ha ïing, ka ktah lut ïa ka ïing ka sem jong phi ruh. Pyntlot ïa ka jabieng. Te kino kino kiba ka aiñ ka ong kumne. Ka aiñ COTPA Act kaba under section 4, lane section kaba 4, ka ong ka pyrshah ban die pathar ïa u sikret ha ka jaka paidbah. Ym dei ban die palat ïa ka na ka jingskul dei ban tam la kumno kumno 100 meter. Lada don kino kino kiba die lane kiba bym kohnguh ïa ka aiñ sorkar ba la buh da ka DC, la pynjari da ka section 144 CrPC, kaba mut ba la teh la kam ïa baroh khoit ki institution, ki public institution kum ka ïingmane lane ka skul, ha ki college, ki hospital, kine kitai. Lada kino kino ki bym kohnguh ïa katu ka aiñ kaba pynjari, ka mut ba kan hap ha ka section 188 IPC, kaba mut ba utu uba pynkheiñ ïa katu ka aiñ ki lah ban shah set shi bnai hapoh phatok lane bad ka fine. Mo, da bat bha. Kino kino ba pyrshah ïa ka order jong ka DC kaba la pynjari hapoh 144 CrPC, ka mut ba utu u lah ban sah set phatok shi bnai bad ka fine. Mo, te lada don kum kita ki order, lada um kohnguh biang, lane ka lah ban ktah ïa ka jingim jong kiwei, shu bun tang kum ka die duma, ba die duma kine ki, kine gutkha ki ong mo, ki ong kumno, ba die u kwai bad ba khleh lang duma tu ki ong gutkha. Don kiba die hajan skul kumtu, kum kitu pat te 6 bnai. Ïa kine ki dukan, da husiar bha kine ki dukan baroh khoit ba jan hajan skul. 6 bnai ka ha phatok bad ka fine. Ka ktah ruh ïa kane ka, ki ong kumno tu, katu aquatic life ki ong mo kum phareng. Kitu ki jingim kiba im hapoh um. Kum ki dohkha, ki jakoit, Mo, kum kitu, lada bam katu u sren lyngkhot jong phi, u lah ban ïap. Te kum kita, lada don kum kita kiba pynkheiñ kum kita ki aiñ, ka aiñ ka section 4 of the Act ka mut ba ka jingpynshitom kan wan ha ka section 21 of the Act. Kaba mut ba utu un sa set phatok. Ym dei ba set phatok, utu un sa fine. Katkum katu ka COTTA Act 2003, utu un sa fine 200 tyngka. Katkum katu ka aïu ka dei ka 200 tyngka, tang ba nga tharai mynta, katkum katu ka COTTA Act 2021 lehse ka lah ban long 500, I'm not sure. Kam lah ban thikna kum kata. Te ki khynnah skul baroh khoit, to da husiar bha, lada phi, na pdeng jong phi lada don ba dih duma, lada un wan report ïa nga, ïa phi nga fine 200 tyngka. Te mynta shisien ngin khot ïa i Sir Marcus ban ai ka vote of thanks ha mynta jong ngi. Da kaba burom ïa i chairman ba pynïaid ïa kane ka campaign ïa kane ka sngi. I Miss Diba, nga ha kane ka jingkhublei na ka bynta kane ka program jong ngi kaba la long kaba ïai beit ïai ryntih. Ha kane ka por nga ai khublei kyrpang ïa i Father Headmaster jong ngi ba la pyllait khnang ïa kine ki khynnah skul ban wan ha kane ka sngi, ha kane ka jaka, ban ïalap, ban ai kata ka jinghikai ïa ki paidbah, ki nongshong shnong, ïa ki kmie ki kpa jong ngi, ba kumno kin kiar noh ïa u duma. Ngi ai ka jingthap kti kaba na ka bynta ka jingpyllait por jong i Father ïa ngi ki khynnah skul. Nga ai khublei ruh ïa i OC jong ngi, i ba la pynshai ïa ngi halor kito ki article, ki halor ki section kiba pher bapher, ba kumno kito kiba pynkheiñ ïa ki kyndon aiñ halor ka jingpyndonkam ïa u duma ba ki lah ban shah kem. Ngi ai ka jingthap kti na ka bynta i sir jong ngi ruh. Nangta nga ai ruh ka jingkhublei na ka bynta i rangbah shnong jong ka shnong Umsohlait, iba dei i Sir Leki, nangta ki don ruh ki secretary shnong hangne jong Umsohlait, nangta ki member shnong. Khamtam eh ïa i Sir Leki ba la pynshai kham bha shaphang ka jingsniew ha kaba ngi pyndonkam ïa u duma. Ngi ai ka jingthap kti kaba jam na ka bynta i Sir Leki. Ngi ai ruh ka jingkhublei na ka bynta i Sir Mes jong ngi, i nonghikai jong ngi ba la pynshai shaphang ka jingsniew jong u duma. Thap kti na ka bynta jong ngi. Bad kumjuh na ka bynta baroh kito ki don ki longkmie longkpa kiba ïohsngew ïa kane ka jingbatai nangne. Na ka bynta baroh ki nonghikai jong ngi kiba ïadon lang hangne, ki don kine ki longkmie jong Anganwadi, ki ASHA, kiba ïasngap lang ha kane ka por. Na ka bynta ka jingmyntoi ba ngin batai ha kiwei pat ki para shnong para thaw ba ka jingsniew u duma, ba ngin pynsngewthuh ïa ki shaphang ka jingsniew jong u duma. Ngi ai ka jingthap kti na ka bynta ki nonghikai bad kine ki Anganwadi jong ngi. Khublei shibun. Te tang kane ka program jong ngi ka la poi sha ba kut. Te nga kyrpad ïa ki khynnah skul ba kin ap shuwa shaphang namar kan sa don ka photo session.